Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ïa ki video ha kane ka channel. Kumba la paw ha kane ka video ba ha kine ki snem kiba la dep ngi lap shibun kine ki dkhar kiba ju dei ïa kine ki power bank kiba thok. Kane ka dei ka video kaba pynkynmaw ïa phi ki paidbah jong ka ri ka jong ngi ba katto katne kine ki dkhar ki la sngap jar bad ki la kham tieng ban supply lane ban die ïa kine ki power bank thok. Hynrei mynta nga lap ba kine ki dkhar ki la sdang biang ban pynïaid ïew ïa kine ki power bank thok ha ki briew kiba ïaid kiba ïeng sha ïew ha sor bah lane sha kino kino ki ïew kiba kham heh. Nga ngeit ba don na pdeng jong phi ruh kiba la ju ngat teng ha kum kine ki jait. Dang ha une u bnai October u 2025 nga lap ba uwei u dkhar u wan ban tyrwa ïa nga ïa u power bank uba khia bad uba heh bha, uta u MAS. Hynrei haba nga peit bniah bad nga thew bniah ïa kata ka rukom khia jong u kam dei bad kata ka bor kaba u don. U la tyrwa 4000 ïa uta u power bank uba don haduh 40000 MAS. Hynrei nga la order ïa u 6000 ban ai ïa u bad nga dei ban phliet markhmat ïa kane ka power bank ha khmat jong u la ka dei ka original. Hynrei u khlem shah ban phliet namar u ong ba kane ka power bank kaba dei shisha ka original. Da ka jingïatai nia katto katne nga la ïoh ban phliet ïa une u power bank, hynrei hapoh jong une u power bank la don u kynja ba long kum u khyndew lane uta u M-seal kiba ju ong uba khia. Na kane ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi ki paidbah ba ngi dei ban shlur haba don kum kine ki jait tiar kiba wan tyrwa ïa ngi ha ka dor kaba tad bad ha ka dor kaba duna. Hynrei ngim dei ban bieit lane ban ngeit, ngi dei ban peit bniah lane ban test bniah ïa ka rukom man jong u bad ïa ka bor ka jong u. Balei nga test khnang ïa kane? Namar ym tang shisien ba nga lap ïa kum kane, hynrei nga la lap bun sien. Na kata ka daw ngam shaniah ïa kine ki tiar kiba dei shisha ki original. Lada ngi peit ïa kine ki tiar ki long beit kiba seal, kiba la sop bha da ki plastik bad kiba la pyndait bha da ki screw. Hynrei kine ki tiar kim dei shisha kita ki tiar kiba dei ki original. Lada ngi plug ha ki phone ki jong ngi bad ngi test, kine ki power bank ki shu lut battery noh tang khyndiat. Hapoh jong kine ki power bank ki don tang ki battery barit, hynrei la pyndap noh da une u khyndew uba khia. Kine ki dkhar ki la pynïaid ïa kine ki power bank hapoh ka sor Shillong ym tang uwei ne ar tylli, hynrei ki la lah ban die haduh ki spah tylli lane ki hajar tylli. Nga ngeit skhem lada don na pdeng jong phi kiba lap kum kane ka jingjia ha por ba phi thied ïa une u power bank, sngewbha comment hapoh ka comment ka jong nga. Nga la lap ruh katto katne ki paralok ki jong nga kiba la ïoh ban thied kum une u jait power bank. Kiba ngat ïa kum kine barabor hi ki dei ngi kiba sah sha nongkyndong, namar ngi ju poi sor teng teng. Na kata ka daw ngi bieit ïa kine ki tiar kiba tad jong kine ki dkhar. Kane ka dei tang ka jingpynkynmaw bad ka jingpyntip ïa phi. Ngi dei ban husiar ïa kum kine ki jait tiar. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.